kum ka Jingsngewnguh nagbanta ka skul bat kum juro ikinoi kai ki bala lam lanti ban pun wanduri ka jingim ngejongki ban poi shalaki thong bat ban yo ban shakri yak imlang sa lang lingba ki laki jongki kam ha ka khatlai tarik unai wing araja arpulai ki khna skul barim lani ki alumni jongka bat khat khandai spa nyopsan jong skul pain maun ki la shim ka kabuk siar ban kenma bat ban pen pau yala ka Jingsngewnguh nagbanta ki jingi kai ki bakordor ki ba ki la yo ha ka por song skul jongki hakani ka jingwan ai sngongu ye ki noi kai kini ki khna skul barim jongsnam khat khandai spa nyopsan kila penlong da ka jingelang ban ai ka jingsnok ti lang da ka Synniang da ki Tiar don kam ka ba ka ni ka skul ka la ban punon kam ki ba kunthop na do ki Tiar laboratory ki siso bat ki duli la ni ki almira hakani ki jingelang lawan bani shimbanta lang da ka deputy commissioner jong East Khasils district ka kong RM kurba bat ka badeiru ka alumni jong ni ka skul haringkat ka jingedon lang ka vice principal ka te ka skul ka kong W khar ki headmistress bat ki principal ki bala shong than ki bakun thop ye ka kong NV khonglam ka kong M ding do ka kong MB jerwa ki no hikai ki khna pule bat ki wei habakran kum ka kong san hakani ka sngi ka kong RM kurba kala ong ka jinglong jingman jongki kumba ki long manta ka deiling ba kani ka skul pat ka deiru ka kamram ko jongki baki dei ban lei ei na ka banta kani ka skul Teachers and the children, we were very much attached to one another. And because of the boarding, and we had duties right from boarding to the So you were most the time with us. You're more like a parent. Microscopes, two microscopes, water bath, distillation unit, and then electrical charger, battery charger. So this is a very small thing, very small thing, but it's just it's our love for the school, gratitude. Having me here, it is indeed a privilege, and I'm grateful to God. Alumni doesn't mean, that just an individual or just, an organization or just a group of people. It's a group of people having, something that is common amongst all of us, and that is the school. We're very proud of this institution. And I want all of you to remember that whatever we are today, as you've said rightly, it's all about the school that we were in and where you are right now. So make the most of it, because you won't get this chance again. And it takes you a long time to really understand the value, especially the school anthem, which Archana was saying, and I do feel the same, because it taught us to be strong. We stand up for our right. We have the principles, and we're very hardworking. That's what Paimon School taught each one of us.
we are what we are is because we are very, very strong. Even though we are ladies now and we were young girls once upon a time, but each one of you, you've heard just now when Archana was saying, each one of them has accomplished something. Our very own teacher here with us. We serve as living example for, we do have ups and downs sometimes, but then we should remember that this is an institution that we have to come back and build it up from scratch again. And we will do it. Yes, girls, we'll do it, right? Yeah. I really look forward to this kind of gathering. Very good to have a healthy competition. Okay? So, and take some criticism too. Okay? It's because both is needed. Okay? If you cannot take that in life, then we become too soft. Okay? We don't want our girls to be soft. We want our girls to be strong with good principle, and we would like to see to live up to the school's motto.